Ne da pidang dunaru shimshu sakan ya. Ni kebersibun mo. Hatang syue jan ba ketu kebriu klim te ho. Ngate bat pangan yang tarkot sisendan. Good. Tasma bahai kijan. Men step porbumi na yang utak da kesen ayu, bat nda lawan pai ke semar da kesen ayu. Sabishar baha. Nasin ngala ong nyapau ni umdeu pa jongpa yan. Dili, kelitnya, usai lai kami. Bat ya meh kat nasin ngala ong jan ka kunjunga mem soto. Ka Kyntiewlang Village Organization ka group ya nyawtli ki self help group ha ka snong core step nong lengdo ribhoi district mentakas ngi ka khatsau trik ukala lengkot kila penlong ya ka jingrakhe ka ba ipu iping ya ka jingdam rius nem jong ka jingyai lenti ka VO ha ka ban ai ka jing shakri na ka banta ka imlang sa alang na ka liang ka village organization kala yo ruban please don ya ka shlem trei kam jongka kabalate itanat bha ha ka jinglot ka ba nyolak lai pho hajar tangka lyngba ka skim MGNREGA ha rangkat ka jingte ru ya ka jaka penlang slam jong ka office ya ka te ka office thamai lawan ban pli prada da umeral bonds im MLA ka nongpo kumu kongsan ha ka jingya don rangkat ka lalchan dami marak JRDO umling CNRD block u one bor malngiang cluster coordinator ka Veronica Singli president ka Kyntiewlang Village Organization Kostep Nonglengdo u Andres Makri rangba shnong ka Kostep Nonglengdo u Isaiah Singli rangba shnong ka Kostep Nongklu lembat kiwe de. Salong haki office kijong ingin sakin mau yang kerteng ke jong pi namar bangai i bapilaya long kita kiba trim manshat bah bat kiba jamet bah temo bawan bor ngini ken mau haki program jongi namar bangi shet nakapor kita lada don kini ki program ni shat khot e kini ki SHG members bakin ay kini ki jing shat jong ki te ngatharai bapinya priang yang kata lada nila don kita ke program bapinya wan ay kita ki jing shat te hakan ni kapor ru ngasupwa ban syupen ken mau yo pimo namar ba nganombun tientan ba lyngba kenika MGNREGA pilayo ya kenika VO office badru ngalayo so na gitu gi memorandum ke jong pi ba pilaya pan yikini ki tiar gitar na IMLE ke jong pi te kum tu pilayo ya ke ying pilayo ya ki tiar te ka shong
sahapi kilong kami ba pin ya pendep ya ki kamram ki jongpi ba pin ya long kita ki ba trei shitom ba 3 minit nomor ba kirang buan kini ki schemes ba ki project ki ba pher ba pin saya yo lyngba ke NRLM lyngba ka block office ke jongi lyngba ke MG nomor ba what kata ki departments ba pher lyngba ki agriculture nang ta lyngba kini ki fishery departments nama ba bun kini ki office ki departments ba pher menta ki kwa ya kini ki kamta mi kini ki cooperative society kamut ya kini ki seng group kum ka SHG kum ka VO nama ba ka kham sukru ya ki nama ba pilalong kum kita ki group ki ba pinya trei shidraham ha ka kam ka jongpi nama ba pilaya khambun te lyngba kita pila ban kenjo ya ki departments ki ba pher om tang ba pinshu up na ki office ka jong ka block lane jong ka NRLM Henry pidi ban ken mauru ba phi don ye kata ka lat kalenti ba phin kenjo ha ki office ki ba pher namar ba kum ka tin ubli ka ong ba mo pante ansai dite ansapli te kadai ka kasyong hapi ba phin ya smart om taba pinshu up shi jaka kum gitu ki kum gini ki konsep mo ki bashu up ki kimi haki skum ki jongki te piru pide banya smart banya pani kita ki skim ba pher namar ba shumut kum kanuk sangan IAP kum gani ka bari isyar te pila banle lyngba kanika group ko jongpi namar ba haka ICDS center namar ba piadon ni kanika ICDS center kidon kami kini ki peleng ru bapin sam haki te kumta lyngba kanika ICDS center jong kini ki ICDS kinom don kam shu ban pan haki we pat ki bawandi kini ki peleng lagi naki dukan lane bawan nabar Henry lyngba kanika SHG jongpi lada pidon ni kini ki baris yar leya pila ban penlong kata ka livelihood kanika income generation ke jongpi lyngba kata ka kajingri siar ke jongpi lyngba jingkha jong kita ki peleng pilaban sam shikini ki ICDS center te katu kala sukru ya pi namar ba kan long ka ba khamtat namenta ki jugi ICDS center ke jongpi ru bar kan suk ya pi ru ba pinam don ka maling no shakini ki yo ki hat ba pin di kini ki peleng jong kanika dong bat kathan ke jongi bat kata ke kenhun ke kenhun jong ki kentei ki bekentup nadu ki badang red ki badang samla hadu ki balasan hidon ke benta ke bakrau banno senyang na ke benta ke baha ke miat jong ke snong ke thau ke imlang ke salang ke jongi ke definition jong ke kentei ke jingmut kadon ke jingmut ke bajeliu bat ke bakit jingmut ke bakhiatho ha ke jingim ke jongi barok mangi ki briu ke de ke kemi ke bapun ke bakha ke bapenhe ke bapensan hak akor ke burom ke jing tip briu tip le namar kata ke jing nok senyang ke jong phi kedai keba ngimla ben siu keliang dalili hu ki perlok rangba map yanga abang ong ya keni te henrei ki kentei ngan pendon kam daga kentin kentei ki don laga jong ke benta ke bakrau ben nok senyang ki kentei ki long sibet siwat silenti kampun kilom kumta ngajukran ya ki kentei kilom kemi ya kata ini gerang ba abo mengagam tahu sejer ki babet ki setang ba kambet ki kemi kambet ki kentei kata di kijing sisa ikan mau ya ketu kijing itu kana sapang umur siang bagamiau mersiang bagamiau oh mersiang dat lalam bat mit bat step hatu bangar bo bun gi buj bangar bo start bangar bo nang jemestik bangar bo nang jilek kumta wanang gumni bo bun gi buj berkumta ter kamio ro ong ngat ere ngadu do woi ge buj nga ci e buj e bor ngadu tu ko woi tu mersiang deh kania he keteng am poi hadukan bahenia poi hajin bahenia kumta ngerko ha goi ge snir kum tu jing tu khana ga ong mo
lao tu klad han na chia phet kamiau de cho ku hanin din char chong ga tu mor siang habat da chadai kla bubun gibuj ngamut ban ong ba kirang ba ding marsiang em kam dei kum ta ki marsiang gidi giburu gibuju he do kania he dong ketin kania ke jutang po dukan cha te la gitu engkam de ere la mit mesna karom hadukan bat nyipat kamio ko bedu cibut ciwat cibe bat kum ta tenomar kata ke ei ka bangamut ban ong ha kene kapo kirang ba kumukupa ha ying gidon la jong ngejikit li ka kemi la ne ka kentei ka balade ka kemi la ne ka bompat long kemiru gidon la jong ka kamram ndei ka bangi kwa ka long bangin long kinong song song la rong ba la kentei la chendrang la kentei lele re amangi dei ban long gibreu gi babe in kam penduna ka ktin in kam penbun ka kam kata gede Ka Kyntiewlang Village Organization